Kublai pi baros ka thup khubor jungi ka DBMN TV. Kimat kiba kongsan menta ka sngi kilong. Poi ei arpu pradali ki hati na Bangladesh ha South Garo Hills. Yarap ki BSF ha Kishno Kapur ka Than Mahesh Kola. Ka election soyong kanong ha Shipho tarik kubnai jemang. Ban Ur ki pad ba balajar rathai ka school ha Mendi Pathar North Garo Hills. Tementai ne phaj ki khubor ki ba khamnia. Kamegalia kalong ka jela ka badanbok hadu kata-kata. Hakini kisngi ka kunhun juki hati hadu arpu pratali kilawan rung shnong na Bangladesh hakathan Gazwapara South Garo Hills District katba hakiweki ri ka perthei bat ki jela ka India kisliang bat angnut pandon ka ktem hati. Karkum ka khubor balayo na kate ka than laong ba kini ki hati kila petwir na ka jingpun thut ki breu ka Bangladesh bat kila rung shari India banri tengen Hagazwapara. Ki hati kilong ki merat klau ba koridor naga bentakar di India bat khamtam ya ka jela Meghalaya. Ka Gazwapara kade kalat khai kade ka kat khai doyong ka ba he bha Garo Hills ka ba ya sirye me ka dauki Tamabil ha West Jante Hills District. Kani ka than kadang don ki klau bar ben bha ki ba ya dei bha ban shong ban sa ki hati klau ba koridor ha kani ka than. Haka arpu khandai tarik ulaber ki perton Shipayada Kaput Border Security Force Chispa Nyopo Battalion haka jingelam jong AS Khan Deputy Commandant Baru Nimish Assistant Commandant kila a jingarap Shikishnong ka Mahadev Kanai Mahesh Kola Ganganagar Bagli Nikora Patlaban bat karai bari da kitiar kitar ki bakenthop ki shuki ki top ki tiar lekai ki tiar skol bat kitin sop ye yakini kitiar la IT hakino yalam shnong bakin sam shki pal ba bat chaki skol hakini kasngi la penlong ru ya ka jing sumar ki bapang bala sam yaki dawai na kabanta ki pal ba hakite ki shnong ki BSF ki la ai yakini ki jing rap shki ars pangut ki bri ki bashong basa hakite ki shnong Kajing temu jung kini ki jingeram kalong pan wanra kajing jan hapden ki palba ba ki shipai yada kaput. फोन मेरा का हो गया कि बीएसएफ हर साल सिविक एक्शन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवाती है बॉर्डर में रहने वाले लोगों के लिए उनकी पॉपुलेशन के लिए जैसा कि आप देख रहे हैं पिछले साल भी हमने ऑर्गेनाइज करवाया था सिविक एक्शन प्रोग्राम और हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसमें हम बॉर्डर में रहने वाले लोगों के लिए कुछ सामान स्टेशनरी आइटम्स जैसा कि आप देख रहे हैं सिंटेक्स चेयर्स और ये सब डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य है इसका मुख्य पर्पस है कि आपस में सामंजस्य बना रहे कोऑर्डिनेशन बना रहे और एक सुरक्षा की भावना पैदा हो जो गांव में हमारा जो बॉर्डर पॉपुलेशन में जो रहते हैं आपस में एक सामंजस्य बना रहे ये इसका हमारा मेन उद्देश्य है। ठीक है बहुत शुक्रिया सर बहुत शुक्रिया ओके रुम्पा संगमंग हो गया क्या इलाटोली लुकमा इलाटोली लुकमा इलाटोली लुकमा एक सिंटेक्स Ka election commission hakari haka arpu khandai tarik ulaber klapan bana baka election hasoyong kanlong haka shipho tarik ubanai jemang. Kajing nyau vote pat kanlong haka khatlai tarik uju hi ubanai. Kajing bu teng ban penlong election nakate ka constituency kadai nakada kajing klat no jung kurtong ka UDP uba HDR lengdo ka tu kani si shoban tap vote. Menta ka seng UDP kala pengen kurtong da uba senshar kupar lengdo thaba persaudaraan jung uba HDR lengdo. Kasni tap Kerteng kanlong haka arpho tarik uyayong kasngi pet benia ekikot kisla haka arphoi tarik uyayong bat kasngi weng kerteng kanlong haka arpu saw tarik kasngi thap vote kanlong haka shipho tarik ujemang bat kasngi nyau vote haka khatlai tarik ujemang baro ki kam election hasoyong ki dei ban develop na dong shadong haka khatsan tarik ubnai jemang Kaseng Nick Samso Achik Society NAS bat kiway pat kiseng bahalang kila urge ki bor ba pet katanat pulit
Puli puthi halor ka jingle sat bat lesting u contractor ubala yo eka kamban shnai ka ying school Hamendi Pathar North Garo Hills District Henry Menta labun snam u klem shnai ka te ka ying school kabala bu iki khna ha ki jing e ki bakra kani ka school Hamendi Pathar ka de ka wei ni ki ba rimtam ha kani ka district la seng ya ka na du snam khat khandai spa nyau phuar Menta pat kani ka school kala jat rathai hadu ba ki khna kimlong shu ban shong ha ki kamra school Kini kiseng ki kentui ka sorkar jela khamta me katanat puli puthi ban le kloi ban shna ya kani ka school khnang baki khna kinam ngat ha ki jing e ban one school ha ka por slap kila dawaru badai ban penshitom yu contractor ubala e no saya kani ka school khlam da traya ki kam ki bala btha yu ban le Ya Mendi Pathar Higher Secondary School na ya college building na chum college building chum na kon Rekiza galchpe donenga balsi chi bongarang kapeng hana ya ko rekiza galchpe dona daw ya chenga yarang ko sa mai bana inquiry na rebara daw ya na song na kinjuk yan rekiza galchpe benga ha rotang ko ba phethong na man flai ha galchpe dona ni aselo daw na song ya footage ko na kangen niang buchimbo galchpa ha ya sound contractor kacham masih ja cuma ya pana me Ya mai bapo galchpe don gapan nokko nibu ya ne Mendi Pathar Higher Secondary School na ya mamung ngandong jaya balsi chikin chibonga dong ongpla hane aga ninga ya ko incomplete onge don nanga dawa mamung ko ba takuje Kamuktiar Legal Counsel Bernita Rang Samarak jakaseng Ashik Conscious Holistically Integrated Krima Achik kalapan pau kajing persya jori kinong yalam ka seng Sanhima Voice of the People Party VPP halor kajing thumu jo kani ka seng ban tuklar ya ka rai jo ka High Court halor ka roster system kajing penbet ya kinong trai sarkar ke bade ban ki kerdan haki kam ki ba khamsha jrong katkum ki Kendon juga state reservation policy khasi jantia 100%, Garo 100%, Batkiwei 4%. Shwaban penda biki kam ki badang thli hakitenat babun jat juga sorkar jela. Kabernita armarak kalamaham balada ya muslia bad yakta din try kini kam kanwan ra ka jinge pher jingmut hapadeng kinong song snong riulom juga megalia. Kalau ongru baka jingle juga High Court kalong ban yada ban penrenti eka jing penkiu kerdan lani promotion ikinong tray sorkar karkum ki kendon juga state reservation policy. Kalau ongru baka seng Achek ka penramjur ya jing thmu juga VPP ban ketat ya kani ka jing penbet juga High Court. Kalau ongru baka jing thmu juga VPP kalong ban persya eka ra juga High Court badon burong. Kalau penpau ya ka jing kermen baka ni ka jing thmu juga VPP kanum penki win ya ki jing mu jing perkhat jing ki pat baka ni ka jela kala penkut. We are opposing the statement which was made in the Legislative Assembly recently by one of the MLA concerned in regard with the roster system, whereby he was protesting. Okay, he was protesting against the order passed by our Honorable High Court, whereby it has been stated that 40% of the job reservation is to be given to the Garo tribe as per the notification of 1972. As per the notification of 1972, and that the person concerned was stating to demonstrate some rally as the sign of the protest. But I want to say that that order has been passed by the learned High Court, and it is not passed by the legislative nor by the executive. It is passed by the judiciary, which is a very independent judiciary system, and which does not see and which does not consider anyone. And after the finding and research, after one PIL was filed by one of our sister, Garo sister, it was found that that since the inception of our Meghalaya statehood, the reservation policy, which was meant for the Garo, was not filling up to the mark, and hence, after thorough and careful examination of the findings and the document available in the hand, the learned High Court was pleased to pass the order, which stated that the 40% of reservation must be reserved for the Garo tribe. And I would also like to state that against the High Court order,
legislative executive has no power, and if anyone is having any problem in regard with the order passed by the High Court, that order can be challenged only in the Supreme Court and not by the protesting or not by the rally. It is the outcome of the PIL that is filed by one Janir Armalak. Yes, this one, if anyone is not following or not agreeing to the order that has been passed by our learned or honorable court, it will be in a contempt of court nature only. And if anyone can turn down that order, is only the Supreme Court and not by any vested person or any group who tried to demonstrate rally or protest in some way. Kawai ni kisok kedia ke sorkar MDA 1 hakini kisan senem baladep kade ke jingbam la ban penurlong ban pendep ya ke yeng dorbar thawan ke jela kabarang yeng kongreng menta hamau diang kate ke jing snak kala penderan ya menteri rang ba ke jela badru eki menteri ba ke sorkar hi barok kawai tang ba ke jingbam la ban pendep ban sna henry ke jing klemno udum jo kate ke yeng dorbar hakaba ke sorkar kandang mut ban kiu burom shu lara dep od ribon kloi pause udum uklem bat bon kitip ya kadau baka jing tre kambiang tang ha jing pelut pisa ban le arsap de kitu ya badon kiti kumta ban tap et miau badru ban persang ban pen kloi ka jing ot ribon yo ja kumnu kisingi ban wan manta ka singi ka alpu khandai tarik ulber menteri rang ba ka jela harengkat ka jing senran lang ki ki minister jang ka MDA 2 kila let her bran ban le jurep ya ka te ka sok dia ka ying dor bar thawan ka jela. Yeah. This is going to be the main hall. So therefore, obviously, if this platform didn't last, everything fell down. So now. Kinoyalam kaseng East Jantia National Council EJNC haka jingalam jong uba sambor mi lengdo kila penpau ke jing sengo burom bar ai jingaro eka kong Santa Mary Shilla MLA kabala keren bha haka sien shong dorbar ka paningkong haka ba kala wanra eki babun ki jingdan kam bar ki jing e jaka constituency sutengah saipung. Kani kadong yalam kala kentu bat dawa na sorkar jela yaki babun ki kampen roy ki ba kani ka than ka don kam kerki namar ka de ka constituency ka badon sya kendong tam joka jela. Ka kong Santa Mary kala pen i bat penpau hayeng dorbar ya ka jingdon kam ban thau no kloy ki surok ha ilaka Sumer Saipung bat sya ki we kishnong. Kala dawaru ban kentiu kerdan ya ka PHC Umkyang sya ka CHC ban ai ka jishakri ka ba khambahai ki papang pasitom hakishnong hakani ka than. Ban ai kila jing hikai ki samla kalau ongru baka district auditorium kalau kabadon kam hakli riat padai ban penurlong no kloyaka kinong yalam ka EJNC kila kitbok ya ka kong Santa Mary Shilla bakan nang treshitom shu na kabanta ka bha kamiat jong ka thain ba ka district hi baro ka we te hagani ka por nagiliang ka jongi ka East Jantia National Council hagabanang kong ngipin pau ya ka jing sngongu bar ka jing sngaw yero ya i Madam Santa Mary Shilla ibadang ibaderu i MLA ibadang sudep syajet hagani ka election ka balang dep ka jing sngongu bar ka jing yero ka bangi ay hagani ka MLA ka napo ka district ka jongi ka long halor ki ba hagani ka budget session ka balang dep nagaliang ka ka MLA ka la shimkia ban yatai ban yakran ya ki kampen roy po ka East Jantia Hill District hi bat kumjuru jong karilum Jantia hi bora kam tam e hagabai de baru surok ngi i bagani galong kmi kala shimkia bha ban yakran na banta surok ubolong ru uthirnam jong ka kamai gaji jong ka pangashtam jong boro hi ki banta habangi pe po ka district jongi kamtam po East Jantia ngi i baka district jongi kadang sadin shipun hagabai de baru surok kamtam shaki jaka nong kendong kamtam shaki jaka ki badai ki jaka khaput kumbah gini ki
senam kibal alet nagaliang ke IJNC rengkat bat ke Sumber Circle ngila ya shimkia bat ngila ya perlong ru ya ki jingi ki baper bat ngila paru ya ki memorandum ki baper shaka sarkar jilla haga jingi de bat usurok shaka de kathan nadu na pala kana tertar shedu sa saipung bat tertar shedu sa simen bat tertar shedu sa highway dan nagaliang jungi ka seng ngisngiu yo jingkerman habang iyo i bagi nong mikmat napok kani ka distrik jongi ki shimpia banyekran banyetai nak bentar karoi kapal hapok kani ka distrik ke jongi push te kamat kebaar kebagane ka MLA nagatain sutnga saipung ke kong senta Mary Sheila kalawanra apo assembly kalong bakala kentu ya ka sarkar ban wanra ya ka auditorium hapok kani ka distrik ke jongi tengi na kaliang ka IJNC ngi ai ka jingkershan ke bapura ya kani ka longkemi ke balong ru ka MLA halar kini kimat kiba kala ikran po assembly nak benta ka roi ka par jong kani ka distrik ke jongi te kani ka auditorium kalong ka banangkam anu kata ban wanra apo ka distrik ke jongi namar lembaga jingdon jong kini ki auditorium kalong ka jing mentoy bat ka jing kerku ya ki kun samla jong kani ka thain kamtam ya ki tu ki kun samla ki badan ya ka sap chupong ha karwai ka siaw ka shat namar lembaga kini ki auditorium kila ban organize ya ki program ki baper na bentaban kershan ya ka sap ka jong ki ta kamat ka balai ka bagane ka longkmi kala wanra apo ying dorbar ka de ban upgrade yaki Jaka Sumar apo kade ke distrik jongi kum yaka umkyang PC chaka umkyang CC takane rukan long ke jimunta shipun nak betaki nang songsnang bat kumjuru nak betaki samla pule kamtam kitu kebala pendep yaka pule yaka nursing bat aki babun ki betaki bede bat kine ki kamtam kine ki bala dep ka pule haki kam lab nama lembaga jing upgrade ya kene ke CC kan sa don ki pos ki baper ki ban salat agade ke hospital tangi germen baka sarkari kan shimkia ya kene ki mat lene ya kene ki kampenroy ke baga MLA na boka distrik ke jongi ke baderu na kaseng NPP ke baka la wanra apo kene ke assembly bat nakal yang kaseng ru ngin ya buden ya kene ki mat balada ka sarkari ke ska menting ngin sa syong perkat nak benta kebahagiaan jong ka distrik ke jongi hagawai pat kaliang na kaliang ka East Jaintia National Council hi brokawai ikwa ban pensngau khandiat halor kani ka reservation policy nama borok shikatoru na kaliang ka IJNC rangkat kiwai pat ki seng halang ki badana pa ka brijong nyotrak lengba ka self nyotrak mission ngira kentubru ya ka reservation policy bat ngila dawaru na ka sarkar baka deban review no ya ka ne ka reservation policy ka balong no shiliang lene kene ka reservation policy ka bambiang te habangi pai shagane ka budget session ka baladap ni ai ka jingkershan ka bapura ya ka jing kran lene ya ka jing dawa jong wena unang mikmat na po ka jela ka jongi ba ardan basa yemui nagaseng BPP halor ka jing dawa ka jongki ba deban review na ya kene ka reservation policy te ka baar nagaliang ka jongi ka IJNC hi ni penram jor ya ki seng bahalang na po rilom garo ki ba wan ban ong ba kene ka jing dawa ban review ya kene ka reservation policy lene ban pensangya shwa ya ka roster system kalong kimunal kene ka jingkran ka jongki ki kran be thik na banta ka jingyo nong jongki garo kim kran shu na ka banta ka jingyo nong jong ka state lene jongki khna pule jong kene ka jelahi bro away namar paling ngong kumta ledangi phai sha kene ka reservation policy ka barim ka kedeu sha yang to ba 100% onyo ugaro 100% onyo khasi jantia but 100% ya kiwe te ledangi phai ya kene ka reservation policy
kalau komunal kene kan ke reservation policy kalau komunal nama balai ngau kumta kalau penipher jat benriu haperdeng u hakene ka kam hakam kalau penipher jat benriu haperdeng garo bat ukasi jantia kumbala ong laki long ikmat jongi bangila dangi pai Saka population jong goro bat jongi long la ka population ka jongi ka la bunha. Tele dangi phaile saka rilom jantia. Long ngidang ngimyo jimuntoy duna ki khna samla ki jongi ki bayo jimuntoy. Na kaneka reservation policy. Kumtahi na ka agency ngisngeu ba ka sarkar hi ka deban review lane ka deban pengkela ya kan ka reservation policy tenagaliang ko jongi ka agency kawai na kaseng bahalang ka baju train nak benta ka bahagamiat nak benta ka daw ba dawsan jong kari ba ka benriu no po rilom jaintia ni kentu ya u chief minister jong ka sarkar jela usar Konrad K Sangma Baderu unong ilam jong ka parti NPP te ladangi pai syaka result jong ka election hapok ka rilom jantia ma hakan ka election ka baladep ngi isai bagi pagba no song snong jong kene ka thang ka jongi ki kham it bat shenya yak NPP te kumta ni kentu ya UCM un pet bat un sngeulem ya ka jing jong ki kun samla pule jong ka rilom jantia bat jong ka briu nyu trebi borok kawai namar leda kene ka sarkar kamtre ban review ya kene ka reservation policy ka peni baka NPP ka don liang tang ya ki garo ka bamut kam don ka jingkit khle na banta ki kena pule jong ka napo khasi jantia ta kene hi kene ka long ka balong komunal ta kenang ban pendu kenang ba kene ka reservation policy kan long selansar ya ki garo khasi ba jantia ngidawa na ka sarkar badeban review na ya kene ka reservation policy kumban supeng kemau bana kalian kiseng bahalang na po rilom jantia ngila don kawai ka forum hakbanga kumu presiden jong agency ngalong u general secretary hakate ka forum kabadetang na benta ka reservation policy te na kalian ka jongi na kalian ka jongai kumu secretary jong kate ka forum ngin sakhot ya ka meeting kamtam ya ka JSU ya ka JSM kibadai kisem halang kibakhlain na po rilom jantia bengin yithir yatai halor kene ka reservation policy namar ladang ipai syaka result kibadang mi akini kisngi ngiwi baka jingmentohi kapun syaka garo ndre yani ki kasi jantia kalong no shiliang palat haki da kipai syaka result jong ka pulit ne ki result jong ka nos ne kino ki benta ngi ki kasi jantia ngila dunong syaba palat namar ka jing pembiang jong kene ka reservation policy tengis ngau ba kene ka por kala dei ya ka sarkar bakan pengkela thmai kumju ya ka ne ka parti ka bailam ya ka sarkar ka de ban perkhatlang ru yangi ki kasi jantia ba de ban review ru ya kene ka policy ba kentang ya wahi na kaliang ka agency ngi kentu yangi ki kasi jantia ba de ban review ru ya kene ka policy ba kentang ya wahi na kaliang ka agency ni kentu ya ki life hundrimut ki MLA jong kene ka state ka jongi kamtam na po khasi jantia bakin sange ano kata ka jingis ngau per party sange ano kata ka jingya ka deukti iwe henry bakin long no kawai na ka benta ban dawa na ka sarkar ba de ban review ya kene ka reservation policy kenang bakan long ka jingmentoy ya ki samla pule ki balong ka lawei jong kari ba ka jat ban review Kawai ka kali sarkar ML not iway a nriu kalalai tenra ka trok kabadang yeng harut surok haka arpu khandai tare gulaber haka por shibaje pedengsi unongnya umla abat lakam shu haka por baka kali kadang mare estet bat ula tenra ka trok kabada yeng harut unongnya abat arhut ki basong haka ni ka kali kala mensau bat lakit yeki sha hospital banyo yeki jing sumar bakarki 이제 뭐 나가는 문제.
Bayar sa napang na ba? Ay, salbay naman. Oh, iya, may bago man. May ba't matot? Yan, kung makakuli mo na yan, kung kakuli mo siya. kung jadi sudah ki mang mang 동아야 어디 가리. Pada kitu ki kubor lepoi syakabakut, tak hadu bangin daya syambiang kublai shibun.